This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajingwan karoy kapar hagano kano kusnong kalong kajingkut ku na kabenta kinong song snong kabala ban kintiw ya kayo kakot jungki. Henry haba pentray pat ya kano kakam klam da pendep hok eka kalak pat bermanra ya kajingdu nong kabakraw na kabenta kano kusnong. Kani kalawan pau ha surak folen kabadan ha shilantar kariboy district ha kaba kalami kajingkin no nakaliang kisama nong song pakidang don ki benta kate ke surak kababu jingma namarba ka company ka pentraya ka National Highway Authority of India lani ke NHAI kamshem latray pendap ya ka. Habakren sikila patay kubor nakaliang kini kinong song lingba usam larangba uban pensyay umba. Ulong bakidon ki jingking rem ki banado umsaw nong haray, quinine, umnget, umran yang bernay bat umtrow, ki baday ki jingking surok kali ki bala remha, henry ke NHAI kam syam labu jiri thamay de ki waypat, da ka bakadaw bakidon buon ba ki trop kit markia, ki bayat na lorjong ki man lakasngi, kababu jing mapat ya ki way. Nalor kata, ulo angru bakum kisamla kadong katan ken salit ujor siya ka office ka NHAI ha Shillong ban yo jing syai bat bandawa badai bantay thamay diki waypat shwa ban wanja kanu ka jingja bas ngosi. Kadaw hi kaya kabapenlong ingi banginwan hakane kasngi ban jurip yakine ki santli ki jingking iba ngi kum ki nongyat nongwan nonglet nongwan man la kasngi ngi jui iba ki judon ki jubu hapo jong kitu ki jingking ki safety barrier kabamut kidon ki daw ki ba bu jingma ingi ki pajba nonglet nongwan namar ba ngilai jui bat kitip ki pajba ro kitip ba Kidai ki jingking ki balarim ki balashu pentmai lane repair ki Henry ngiburu ka jingkli ya ka government kumjuru ya ka NHI ba hakpor bawani kine ki kane ka forlin hato kadon sanction nem ya kine ki jingking ki barim bangin yo no ya ki jingking ki betmai namar kane kan ap jingma ingi ki pajba ki nonglet nongwan omtang ki nonglet nongwan ki banapo ka jela Meghalaya jongi Henry ki nonglet nongwan ki ba nakeleng jong kari bet ka perthai kum ki toris ki bawan kai po Meghalaya jongi ka ap jingma ru ya ki lada don ke jingja manoban ba khli ya ka de nata kadaw bangi layo banwan jurip menta kasngi haga jingwan jurip jongi menta kasngi ngilai ke jing orpa jong ka surok jong ka jingking bat hagapor bakwan ka katrok wat lada dei katrok batliru yui ya ka jing kendang ka jing kinyu jong kene ki jingking ki barim ban ngi kerpat ya ka NHI lada kamdon kata ka sanction ka bat mai banginyo ki jingking ru Henry ngi kerpat ru ka government ba lada longka ka bala bakin wanrano ya ka sanction ka bat mai namar bakane kanbu jingma omtang yanga Henry kinonglet nongwan hi bro ko way namar pitip hi ba kane ka jingking kabarim gimtip kaladon daki katno postnem but what yangane yano ngam tip yo lakatno snem kane yo ngampat kha kala kane ka jingking kaladon de phila jutip hi ba kasurok semen hi kadon lakajong ka valid ba ki kadon lakajong ka bor ba yo lese kine ki jingking ki la kut ka validity jongki ka lakut de lada kinwan ki trok iba khia ki bakit keleng ka kari kane ka jela jongi wat ki bayat chapo selchar kiat lengba jong kane ka surok forlin jongi ka bandapo ribhoy ki bakit daki hajar daki spaton lengba jong kane surok ni kiski banwan ngin sayo ru ban lejmi chapo NHI ka office ka badan hapo Shillong ngilibu ka jing tho eka bat tumjuru ya kiwei ki badai mi badai pej ya kane ka surok PWD terpat ru ya ka government ba lada dong long ka bala da kumno bakan le kamploi no ya kane ka jingking banginyo no ya kata ka jingking batmai namar ngilai ba ka jingking ka batmai kamdon kata ka jing orpai lane kano ka jing songsir Henry tang ya kine ki jingking ki barimbe kaba ngiyu ba kadon ka jingpat jing orpat jongka bat ka jingki ka jingknyu jongka let's say yo kandon kano ka jingja ka jing ngusi ladakan penslam yo let's say mentahi kan wan ka jingja kata kan bu jingma pat ingi kipat ba
Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.